Bouncer Association of Meghalaya Bam Giant Hills ayo ban pen ko burom ki saupulai ngut ki samla ki bla pyndep ki jingshah hikai ban long kum ki security guard na ka benta ka badge ba third hadu ke 8 na pedeng kini lai po ar ngut ki ken thai bat khat wei ngut ki shen rang ya ka jingalang pen ko burom la pelong hamin chai surak dauki bla penyat the president ka bam jej ma yosar kinjing ha ka jingdon lang usi gemi nong sin DCRB West Giant Hills Jowai udalo ki laka Jowai ma puraman kinjing ubadeiru utrai jaka jangkatei ka jaka training na lor ki dukhat ka association lambat ki samla ki bladep sha hikai ha ka jingkran lamprang haswa manstang jangka program u president ka bam jej ma yosar kinjing uletho ya kani ka association la seng hapo karilum jantia ha ka khatsau tarik September arja arpho bat menta kala kenjo no shaka jingshakri ka basansnam shu wang ka jingwan jangkani ka bouncer association of Meghalaya Bam hapo ka district kan I mensim shibon e yeki khon samla jangkari lum jantia ha kaliang ka rukam penyo kam security na kaliang umayosa ula pensngau ka jingthmu bakong san e ban seng ya kani ka bam jej kalong shibenta banya dai ki khun samla bakin la na ki jingdi penbuan ki babon chat kum unong yelam upensngau ba ka office jong ka bam jej kalong ka bapli ha baro shitayo la tang ha ka sngi ublei kinu ki khun samla ki badan kam jingarap ka office ka kloi banyaram ya ki kat kum ka jingla ka bor kita ki samla saupulai ngut kila yo hikai nadu ki rukam kilanmen bat ki rukam ai jingpahra ha ki benta ba pher ha ka joga por kin long ru ki nong yara ba khaman e ban wan ra ya ka jingshong suk shong san ha po ki shnong ki thau ha ka ni ka sngi la sam bat peni thu ya ki te ki samla baladep sha hikai de ki surnot jong ka association ha ka ba kin yo lat ban apply ye kinu ki kam ki jam ban apdeng kini anjit ban long kum ki record official jong ka bam jej ula pyndep baka association ka kloi ban priang ye kitu ki khenna ki basa khonswan but what ye kitu ki baduna ki record man bakin yo ka jingshah hikai training na kaliang kong san ba kimi nong sit ha ka jingkran ula ai ka jingero bakar pang e ya unong seng jongka association ubalong ru u president jongka uma yosar kinjing ubadan shisha ka mensim tre shitam ban wanra kum kani ka kenhun ban penyo kam ye ki khon samla bat ubakloi ru banyarap ya ki samla ki badan ya ka sap ka phong ha kinu ki benta ulai mensim ya ki te ki samla ba ki don ya ka burom ka akor ki batre shitam bat ki ba burom ya ki uniform ba ki phong ha ka por badan duty ula pensngau da ka jingdon ka bam jej kala long ka jingarap ka bahajan e ya ka tanat pulen jong ka district ula kentu ya ki samla ba kin ya khun kumju ya ki kam sarkar hadin bala pyndep ya ka training tibikat swalai be nei dia dah kre hok penem kam hok oi kitien blai ka jin chikri para bru da jin chikri oblai phi da gunang kong do gu yarap iki bro open suk iki bro da phi da gunang kong do gu himi dikam ham pen sep ai nei ba kau chikri be kam blai blau berkui phi ham berkhat ye ka jing do berkhat ye ka jing sok ham berkhat wanga yu yo uku ni kam krea hamrai kenmo wa hadin yo gajing sok ta uyo yo gajing hun ha gajing em gyang pi ta man go chikri ho i ni kam hanau ko men se gyang pi wa yo yo gajing hun wa gajing sok ka borong kibro e pi kibru kong ngo ki pi kibru ngai ki pi ka te to ko dor tam ban ye ko paisa ko yo penem kam ko download ai bon ni por ka borong gyang pi menam kot ka dalai le pun bah ki program ban ngan dua yo play ba kin mi sibun ki program ba phi ki bouncer pin yo penta leng ba kita ki programs
ba pivlada ban hikai pidon hok ban simbenta pidon hok ban yo ya kabenta ba pide ban le kum ki bouncer ban nga ai ke jing kublai kitbok kitwang khamtam yo president ba la tristom hadu kata ban wandor ya kendeka association jongpi ban kring ya ki samla ban hikai ya ki samla khamtam ya phi padon hang ni kepala depan pyndep ini hikai ngatrai pinapan sungu i namar ke jing trace tom jong i bat akermen bai nang la ban les bun susu ki kam bai de ban sakri ya ka imlang salang ngai naskotna du kata ban yo sngo menne bat bun kiba lalong ki championship